Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Haka khat lai bat ka khat sau trek mantau bna yayong arhajar arpo. Hadin balayo jingbet nau SDO ka Mairang Civil Subdivision bat nau DC ka West Castles District. Bandrong Shakishnong, kinong mikmat ka Mount Hatrashan Constituency West Castles District. Kata bakantop UMDC uba Jambor war bat UMLA uba Brolding Nongsit. Kilahir syaki khatway tli ki zone ban sam yu khaw syaki pajba leng ba ki sordashnong. Namar bakaron kaan bamsha ban yilumbriu. Kini kinong mikmat kilalen tang haki zone bat batha iki sordar ban wan hakini ki jaka. Bakin ra yu khaw shalaki jong ki shnong. Kini ki arngot kinong mikmat kila sam yu khaw kumba prapo 1000 kilo syaki pra 1000 tli kilong yeng ki badok kibaran hakane ka constituency. Hakane jinit sam khaw MDC ulalen syaki santli ki zone kat ba UMLA pat ulalet syaki nriu tli ki zone. Ki Nong Yalam Jongka Mount Hatrashan Constituency Kaba Kentop ya UMLA Jongi ba HB Nongsi Badairu Minister Jongka Sorkar Bat kumjuru mga kumu MBC Kabaningkong ngidap daga jings ngo kia kabidai bat kanika jingpang klam kini ki sgi kibala kta ya ka omtang ya kanika jaka ka jungi re khamtam ka klam kabala kta ya ka purthai barok wei te nrei ngi dap da ka jing sno ngo ya ka sarkar ka jungi ba nakabenta ban yele persya ya kanika klam coronavirus dan COVID-19 na kaliang jong ka sarkar kala tha yaki
pajba kinong sinong ki jungi hakan ka ri bat hakan ka jala ka jungi adu hangi ki sinong ki thau cha sor bat sinong kendong ba ngin ha ban but renti ya ki jing tha na ka le sarkar lang ba katanat ka kot ka khia kata kalong bagi pajba ngin ha ban sumar yelede da ka bakin le khoi jing hasam ya ka mat lejong hangnu ha ka bakidon bat kumju ru banla ban yada ya kan ne ka jingpang bakiyat sene satai le ne ha ka bakidon hajing ki hab ban da tap ya ki kmut ya ka sentur da ka pendon kam ya ki jan ki rumar bat kiwei ki rukom ban yada na ka benta ban laj na ka jing kem na ne ka jing sapriang jong ka ne ka jing pang bat kumju ru na ka leng jong ka sarkar kala penjari khamtam ya ka ni ka lockdown ka ba arfu isngi ha ka rindia bat kumju ru ha ki jela bat ha ki sinong ki thau ki jungi tingi dap da ka jing sngo kaman ba na ka leng jong ki pat ba ru ki ya shim benta ka ri dei bat ka ni ten rei ha pedang jong ka ni ka lockdown ni sungthu baki pat ba ki jungi kin ya kandu bon ba ki jing khamtam ki beduk ki bakerdu ki nong belah namar ba kinum yo ban bela kinum yo ban lek tre ban lek ta te namar kata na kaleng jungi kum ki nong ikmat jung kamal rashan constituency u MLA ba na kaleng junga kum MDC ha bala penjari ya kene ka lockdown nim shimla shong klikti wala da kidan ki ba ong ba shanu ki ja ki nong ikmat MLA MDC jung kamal rashan ten rei ngi pade ngim shimla shong klikti dan ya ka jingi trelang at ki riurang ba ki jungi na ki sinong ki fair apo ka constituency ban pet perman na ka benta ki pat ba ki jungi na ka benta ki nu ki ba sham jing sham janjar kam tam ka bidei bat ka bam ka di kin ai ka jing tep shangi kum ki nong mikmat te ha ki artayo ki ba dang sedang jong ka ne ka lockdown te na ka leng jungi ni la shania ya kane haki rangba pada ki soda jong kisnong balada dan kino ki longjing ki be kendu ya ka jing aku bukum kan ni kapor kin ai ka report wood sha po SDO civil kenang ba na keleng jong iru ngin snguthu bat ba na keleng jong ka sarkar kan yo ban pha kloi ya ki jing rap te hadin ka kani ka artayo pat ha kani ka tayo ka ba khaddu na keleng jong i kum ki nong mekmat ni lala ru ban penkre bat kala dei ru kapor ka babyang ka bangin aino ya ka jing yarap ka jongki ya ki pat ba ki jongi te namar kata ha ngila sanction ya ukhau kumba pra hajar ying bang pra hajar tam ki longjing bangin ai ya ka jing yarap na ka benta ki snong ki tha hopo ka constituency ki jongi bat ka jing ukau bang ila penmang ulong kumba prapo 1000 kilo tam bat kumba praspa kwintal kajing utau kau bat ya kani ngila pendap ban samno nadu nen kesgi ngila dap ban sam bat hadu mentasngi ngila la ban sam ha baro khatwei teli kisun ha ka bau MLA ula lek ha ki nreu teli kisun kat ban keleng junga kum MDC ngi yo ban pendap ha ki san teli kisun te nomor kata ni ngai skam ba wat lada kene ke jingarap kolong ka retro andre kan long pat de ke jingarap iki pat ba ki jungi na ka benta bakin pendap ya ki jingdon kam jungki ka bam ke di jungki hapdeng ka bakum kene ka por ka ba ka bangi de bene kandu te na kaleng jungi kum ki long mikmat ni sngodai ru ban kentu ya ki pat ba ki jungi ba ka bakum kene ka por jong ka jingle ba ngin yele persya ya kani ka klam ka balaki sya ha ka perthai bat hadu hangiru kala pensmit hadu kata den rei ngi kentu yi pat ba kinum ret mensem namar bana kaleng jongi kum kinong yalam kisnong ki thau ki jongi ki soda ki rongba snong ki ba trelang menta bat ngi nginum ino yaki wala da kani kam dei ka jingele ka bata
ka snam bat ka do ten rei ka de ka jingile yaki bor jong ka jing dum yaki bor jong ka jing pang ten ka leng ka jungi ai men sem yaki pat ba ki jungi ki numret men sem ten rei ki hab ban but bej but renti pada ya ka ka jing tha na ka leng jong sarkar ka ka ba ki nong yalam jong ki snong ki batha yaki ba ki dei ban le ba ki ong ba ki dei ban song khop ki yeng ki sam ki dei ban le kum ta nang ban la ban ya dai ka ne ka jing pang bat ba ka ne ka jing pang kan num sapreng te namar kata na ka leng jungi kan mauru yaki pat ba ki jungi ha ki jing duai ki jungi ni kentur ki pat ba ba kin num kulat dari kin bu ha ki jing duai kam tam ha ka bukum kene ka por ma baka jing duai ka de ka bor ka bangila banjob ya ka de ka jingele ka jungi persya ya ka jing pa te nomor kata ngi kerman skam baka ne ka kam ka bangi ngi le wala ka long ka beret ru kan long ka jing kerku na ka bentak ki pa ba ka jungi